Da ka jing tmu banwan ra e ka jing ya teli hapdeng ka kur khar shandi banwan ra e ka jing ya itu oparakur bat ban penlong ru ka jing khlanya ka sengkur khar shandi ki banari bhoy unit menta ka singi ka khatwei tarik nai wing hajar ar phulai kinong yalam jeng ka sengkur khar shandi nari bhoy unit kilaya lum yalang ki parakur ki ba kentup naduk kilong kinyi kilong kemi ki khun samla bat ki heb red ya kani ka jing yalang la penlong ka shnong khat nyu mer ri bhoy district ha ka balala ban pen I ya ka jing ya teli jong ka sengkur khar shandi ban ya poi sha kani ka jing yalang badru kinong yishim benta kinong yalam jong kidong ba pher ban ya ai jing mut ha ka ti ka jing yalang ki nong yalam ki bahak mat jong ka sengkur khar shandi ha ka ti ka jing yalang kilayatai shibun ki mat banang pen khlanya ka sengkur khar shandi hari bhoy kila ongru ba ka jing thmu bahak mat hi ka de ka jing pen khlanya ka sengkur badru bandan ka jing ya itu ithau ha pedeng ki nong yalam kur bat ki samla ki ban salong ki nong yalam jong ka kur hadin habut banang penlong shu ya kani ka singi ban sa jing kan mau bat pen sngu tenat la yo ru ki jing ruai na ki khun samla na lor ki pat ba kur khar shandi la don ru ki nong yalam ki ba kentup ya uba ms khar shandi uba de u president uba meter khar shandi uba de u secretary lembat kiwi ki nong yalam kur Banyo yakaban pen itu iwei banyo yakaban yakren ban yatip yakaya kasong jakasa bat kunta kalalong ke bersno komen bat ke bersno tenat kata-kata hapdeng ke kur ke jengi wat lang ilong ki ngiasa jengai nadun tengah sadu satai sebasa ini ba bakren mentah bat kumta kanu ka jingjingai lese kalalong kumba 100 kilometer kendewala kataru nomor bangi ya ki parakur ngiliawan sa hadu hangne bat kumta kalalong ke basno tanat sisa ke kumta ni ngasngau ba kadai yang kum ki parakur bangin ya long ki buyakit kia hakne ka sengkur ka jungi nang baka kur ka jat jungi ki khun ki persa ki ksiu baro kinlong kita ki ba pertu bot yangi anda banging ila khlatno bat kumta maki kin simpi ya ka ban penyat ya kani ka kam kur khar sandi hakane ke distrik Ribhoi dengan kerman skam kat panginang yat isnam bat kipor dengan skam uplay udah rengkat lambat ngi kum kur hangni apo Ribhoi barok kawai ngi skam ru ba uplay nang kelku unang kesoi sibun kiai nak benta jongi kikur ki bangla persang ban wanra ya ka jing yalong siteli hangni apo Ribhoi barok kawai ngej kam ba ka jing ya pelong ya kene ka ya kene ka jing ya pelong ya kene ka jing yalang sisin sisnam ngej kam bangin ya itu itau iwei halor jong iwei kene ka jing yalang kur ka bangi pelong na ka yang ka unit Ribhoi ka tulong sisin sisnam ka jing tmu jong ni ki jing yalang jong unit kalong ba ya song ni kur apo ni Ribhoi ni kuai hak jede na kotaban ya ya buram markliang iwei pat bar biju penong ka sisin sisnam na ka wei ke jaka sya ko jaka bat ka ngidon ki report na ka ta ki komtrikam apo jo kesnam bat komtrikam ki kam ki doka ngidon ru report ka kam pisapilan yo ru report do ki statistik report pada ko juga por dan ki kam pun ki bakumno min la ban
ban dalam yang kukur kami ini nak kata ban dalam syakmat berseberang hak jelong stili gilong kawai ban kejingi buram hak yap hak im hak skop hak skomian ti kini kejalang biju penong kumne hina kapot sopor ban kumtangi ketu ya ki parakur kejungi ki badan hak dong ri bhoi balok kawai ba kinyawan patba segi jelang ke balap khot kum kani ka kum khot nak kesnam makan long kejingi itu itau berkeliang berkan long ru kajing i ya ki no yalam ki bakmat kejungi ba tip ya ki kam ki kejiyat bet do kokur hi barok wei tikini ki kam ki kwa ban apil segi parakur ki be kejungi bakin yalong sitli hak jadi nak beta ban no kawai ki jimut ni pokat ban wan reti segi jelang ki pala jukot nak kapor sekapor komisyon